Ban ai mynsiem ïa ki khynnah bad ki samla pule jong kane ka jylla Meghalaya ba kin minot bad pynleit jingmut ha ki jingpule ki jong ki, naduh ki khyndiat snem kiba la leit, ka sorkar Meghalaya ka ju sam ei ruh da ki laptop sha ki samla kiba la pass bha ha ka eksamin matric bad class 12. Mynta ka snem 2021 ruh la bteng ïa kane ka jingsam laptop ïa kaba la pyndep ha kane ka taïew. Ha ka jingïalang kaba la long ha ka 21 tarik mynta u Nailur 2021, da ka tnat Information Technology and Communication ha Yojana Bhavan Secretariat Shillong, ïa kine ki laptop la sam da u Myntri Sorkar ba khmih ïa kane ka tnat u Bah Hamletson Dohling, uba la long kongsan ha ka jingïalang ryngkat ka jingïadon lang u Commissioner bad Secretary jong ka sorkar jylla uba khmih ïa kane ka tnat u Bah M R Synrem, u Director jong kane ka tnat u Bah K L Nongbri bad kiwei de ki officer jong ka tnat kiba pynlong ïa kane ka jingsam khusnam. Ha kane ka jingïalang ha kane ka sngi la sam laptop sha ki samla kiba la pass bha ha ka eksamin SSLC bad ka HSSLC, kiba kynthup ruh ïa kiwei kiwei ki eksamin kiba la pynlong da ka MBOSE bad kiwei kiwei ki Central Board Examination. I congratulate each and every one of you for the hard work, for your sacrifice that you have achieved until this height. Friends, I do appreciate the government of Meghalaya has accepted this model, this project adopted by the KSU at that time, where the government in 2007, if I'm not mistaken, it was under during Bah R G Lyngdoh as the minister. He start from government to come up with this scheme by presenting to top students with laptop. Friends, you may say that this program might be small, tiny one, but it do have a big impact in your life.